Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shengi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei namarga jing dawa jongopor bat ka jing angnut jongki nong yelam ka mau tho pastorate kabadi ka wei ne ki pastorate ka bahap hapo ka ribhoi setngi presbytery jong ga ribhoi synod bandon no la ka jong ga jaka trikam khnang ban nang la shushu ban pentelun bha yegi kam jong ka pastorate ka balong na ka banta ka burom jong ublei menta ka sngi labu yau mau nong rim ban teino ya ka office trikam ba pura jong ka mau tho pastorate ha ka bala penlong ya ka jingi seng duai ban bu yau mau nong rim hadin ka jingbu ya ka jingkhen jingtia katkum ka jing penmang ka jinglut bante ya ka ne ka office trikam jong ka pastorate ka poi hadu henriu phosan lak kene ka ying kan kenthuk ru ya ka wei ka hall ha ki benta ki basyapo bat ki kamera trikam ha ki benta ki bahaneng ki ban kenthuk ru ya ka jika ai jing hikai lani ki training kumju ru ka jika ai counseling ka jing penmang bante ya ka tik office trikam jong ka mau tho pastorate om siam la dei ka bala penmang da ka skim na ki bor sarkar henrei labu ya ka thong ban lum da ki senyang na ki nong le bha bat ki ying kristan ki bahap hapo ka ne ka pastorate henrei ha ka jing ekran bat unong mi khmat pajba ka thany uba Charles Marngar ubal wan poi hagani ka sngi kum kongsan ban pli ya ka jingbu yau tiu mau nong rem ulabu ya ka jing penmang ban yarap hadu shipau lak tengka na ka benta ban tei ya ka te ka ying pastorate nalor uba Charles Marngar ubal wan poi hagani ka sngi kum kongsan hagani ka sngi laidon langru uba ransom sutunga uba de uwei na kirang ba uba jokoloi bha ban kersian hiki kambalang ha keleng gi jaka ha ka bahagani ka sngi ulawan poi ha mau tho pastorate kumu sumbut kongsan rengkat ka jingno senyang da ka song pisah kumban syukdo ba yegene ka office jong ka mau tho pastorate onte ha ka snong maulungkhong ha ka ba yega jaka bante yegene ka office la ais ngo bha da ka balang maulungkhong rengkat ka jingtip jong ka snong maulungkhong nalor ba Charles Marngar bolon poi hagene sngi kum kongsan baroba ransom sutunga kum sumbut kongsan hagene sngi la yedon langru u pastor ESM ubri pastor in charge u badru kumu secretary jongga building committee bante ya ketik office jongga pastorate nang tau pastor BL lengdo pastor IS makdo utumen mesan BD lalu utumen mesan JB lengdo lemru bat kiwe ginong sarai balang nang ta ha ka jing don langru jong kin nong kit kam ga jing seng kin thei ka pastorate kin nong kit kam jongga CE union lembat kiwe kum ka pastorate ki kam kila nang yat ki kam kila nang roy rengi don pat ki jing e ki bangi kendu ha ka jing pentelun ya ka kam teng ki kendu jing e ru ha ka penlong ya ki committee teng hap ban penlong ha ki ying mane jung ki balang ki badon apo jung ka pastorate jungi teng hap ban penlong ya ka committee jungi hang thi ham sning ka badai ka pas ka ying jung ka mo pho mardon pastorate ka balung kum ka jaka ka bangi shongwai lene penon kam shipor dan nomor kini ki jing e ki bangi ya kendu ka penlong yangi kinong yalam hapo jong ka pastorate ban perkhat da kumwei pat sakaweng yo iru ya ka jing don kam hapo jong ka pastorate jungi bangi don kam ya ka ying ka office ka batikna ka badan hapdeng jong ka pastorate ka jungi na bangin la ban ai ki jing shekri ki bakhamba aya ki balang ki badan hapo jong ka pastorate kum kinong yalam gi don shibun ki jing tumu
habang ite ya kani kaying pastret ngi kwa ban bu ya ki vocational training center ngi kwa ban bu ya ki counseling center ngi kwa ban bu ya ki office jong ki sang ki beper ki badon apo jong ka pastret ke jongi idan shibon ki jing tumu ki babha na ka benda ban syakri ya ki balang ya ki paj rungit ki ban hapo jong ka pastret jongi de na kata kadaw na kaliang jong ka pastret inong yalam jong ka pastret house nam ar hajar ar pulaihi ngidon ka jing perkhat bala kumno ngin sedang ban watno ya ka jaka ya ka bantay ya ka ying pastret dah ka jing persyang jungi ban wat ya ka jaka bantay ya ka ying pastret ngilawan ban ya kendu ya ka balang maulungkong da ka jing it ya ka kam da ka jingkit kli ya ka kam da ka jing sebon mensim jong ki khot jong ka balang presbyterian maulungkong kila ai ya ka ni ka jaka ka bala he kumban riu hajar square feet tam AA hang ni hak apo jong ka shnong jong ki hapo shnong malungkong dena kaliang jong ka pastret idap da ka jing sngo kemen ba jing sngongu ya ka balang malungkong hi barok ka we ya ka jing ai jong ki ya ka ni ka jaka ka bla he kumban riu hajar square feet bat na kaliang jong ka pastret harus nam ubaladep ha ka jing sang pastret ka balong haban budai namar bangila yo ya ka ni ka jaka ka ba itnat ka jaka ka balong ka nongrim jongi kum ka pastret ngilaya kut sendon ban bu no ya ka headquarter jong ka mautho pastret ha ka ni ka jaka ka bala ais ngubha da ka balang malungkong Kladon ke jengi kendo nakaliang jong ke building committee kat tu kan ngot rengkat bi pastor kila brief yang ba yethu ba kani ka jingtemu jong ka pastorate bangin sedang no ya kani ke yeng hadin mil ayo ya ke jaka na ka balang malungkong Tiadin ke jengi keren ala kali pastor yang bachal ngilai persyang banyak penmi banyak sebor banyak tahu kilat kilenti nak benta ban sedang nak ban senai kini ke yeng kesua pangan ai kendiat ke jingkren nak liang jonga bat kat tu kat ni lese ke jing pensngau ke ek pengala ban le ya ku aru ban penpau kendiat ke jing songo ya ke balang molkung na syong maneh hang ni ki ong riu haja square feet telada dai tang kador arspa ala poi kan arlak tengka kamdai syuk ke pisah ke bomulumala lada ke pisah ke bobon tingai ngu yo play ba ilayo ke jaka ke balang molkung dari bahap tit ke jaka dengan trai kadang kam simpor dikumtang iyo ban sedang no ya kene ke yeng jong ke pastorit tina kaliang jonga ngalongi pastor ngan yarap baik rekat begit khot kajing buat Charles kolong ba lada ong gi balang wan pan jing yarap gi balang te ba te banor u bong em tapi tak de kajing ngam not banong em tinggal ong gitu kesngi ba ngan sawan hak tak kesngi ke bapikot rekat ru bar kijing penmana ki bangan saai kijing yarap tina kaliang gajonga kini kupor ngakwa bar penpawa pi bang ladon gajing penmang agajing isya kesngi bawan pastor tu kesngi ngalaong ba ngan penmang sanlat tengka tianrei hadin bang latip benya ba ya gajing lut ke estimate ke badai haru riu polak tam ngaperkhat ban sedang ya ke yeng ke ban riu polak tam tang nak sanlak bat gajing ilum lese kadang rit ngimpat i ha ero tina kata kadaw ngala perkhat bang lashimi karai bang penmang na keskim ke jonga ban penmang sya kani ke yeng jong ke pastorit hakani ke sin ke pementa ke beningkong yuan ban peliu ne mon grem sipo lak tengka na ke bentar jing tei ke yeng jong ke pastorit kani ke jing ai ke banga ai sepi anut banong bakam dei ke jong ba chas kedai ke jing kerku ke bau belai ula kerku de ke kambalang ni ra la iban len ba haki imlang salang wi elang hi de bepi mapenlong hanga bayo ban ai rekat baga jing dalam ke jong ble jangan ngai scam baga ni ke jing ai ke long ke jing kurku iyo ban sedang no ban train no ese nak pisah ke pidon kat tu ni nang sedang no
ngate habyat ka file ka tu ka ni te simpor ka tu ka ni benai dia nang sedang bapi dia katawan ka tak sekolah ke om tang ka tan rei ngin ya syong ngin ya kendo na kapor ban thau kilat kilanti dia se om tang na ka skim ka banga ngadon kum emelen rei ban thau ru kiwe kilat kilanti kum bapi pisko trai ngar wa sko trai ngin sko trai lang ikini kam ka badan hang ni kaba ngin penyang ya kene kayeng jong ka pastorit di kenang ban muslim ngadon kinja di posok ban pau kene kepo kat bang dang syong ne ngeken mau ya kejingkren kejong ubreu jong ublei ubolong tang unong ra khuri hakayeng sim hima persya baruta udai unehemaya ubekeren hak kitab Nehemaya kalnong kebaar kedkot kebakat nyo kebaong ya ngini yang mengintay kani kesengi ngasodai nomor pangimpat sedang ya kini kekam mga ibaran sam medan lang kinong syarai dari pastor kitemen masan bat barok ki bedan kini kepor ngakwa banong ini kintin ya ngini yang ngini te kajing ong kajong Nehemaya kadeh hadin boyo sngow ye kajing ut jong ki pardo ki parasnam ki badan ha kata kenong ba yo ye kajing dan kam ye kajing ki ba kadan ha ki imlang kasalang dikani kajing tay ye kani kayeng kani kesengi bengin sedang bantai ke pastor ke jong pi kamut tang ban pertelun ye ki file kumalakren syahmat ban pentelun ni ki file jong ka pastorit jong ka jingiseng kan pay jong ka union rai ka deiro ka jingdawa jong ka imlang kasalang ngasyong hani nga perkhat ka jaka ka baitenat ka piang bare bayo ki te na kane ka yin ngam artatien ban ong ba ngin suyo ki kam ki bapala ki jong play ka baningkong ka jing penyaj pentelun ki kam jong ka jing syakri ke pastorit ke baar banra ya kisap italan bagi kon samla kidon ngi sodon bok idon ni pastor jongi beliau director jong ke music ministry jong ke sinat hang ni le se ko ke singi ni aso ki sur sawa seyon ki babang ki ban mi na kene ke jaka ke pastor kata ke kam ke bangalong interest ke bang ije ke balik se ngila perkat adin ni kata bagi kun samla gi bren kasap ban ruai ban put ban tem kan mi na kene ke ying pastorit kabalai yu ke jing snew ki babunjat ke jing kerni jong udrox ke jing sirkai jong udrox bat kiwai ke depression jong gi kun samla ki bamat ki ji kendo ha ke jing pembiang kam biang jam kata ka di ka way ka jing ye kendo ki kun samla ka ba teng ka kata i ka jing mot ki jing pakhat jong la kren bonsin ye kani ha assembly bagi don kam shibon ki counseling center re kumbalong matang anut banong balada ki private counseling center kim don lane ki church counseling center kim don atrai ke jela ka jongi kala nang jon the high time kala di ka por ye ka pastorate ro ban perkhat lupa haka plan ka bangi plan bantai kini kayeng bakandan kumala keren mane ke counseling center ke babiang nam taki kon samla ki jongi kabasaw ken mau baka perthai ke bangi dan ki emlang kasalang kedan kam ki jing kai ki bukon lagade ka skill development program training program lagade ka thanjan lagade ban sujan lagade ban hikai ki kon samla ke jing kudu kam kudu jam ban ai keno ke skill training iki dia senang ni ngilak ban sedang bagalong ke jingkerku iki kon samla ki badan hakene gadang bakata nyasi ong kani kowe balaratang kinong yalam kinong mi khmat pinsyanya kimla ban penbaha ya kene kiri ngate ngasit ong barbor ba lada ke balang te aslem lacot keren bigi skurma gi mission te parlong ri ispig ni
Keren pergi counseling center. Keren pergi babon kiliang. Day kebalang. Janamar kata session ngekwa menong. Day datang batay ika yung district. Ngini ong lang. Yang ngini yang bat ngintay. Kiliang baro. Ngini yang bat ngintay kiliang baro. Hakabalang ban aki imlang kasalang. Baladaw try umtay ya ka ying. Kibinot le no ay kibatay ya ka. Kata ka day gajing pen kenmau nagkakitap sam kabasispa arpenyo. Kani ka day kabenta kabangidon ka man kenmau habangidon kano project. Lagalong ha kabalang lane ha kapastrit lane ha kaprestri kumta terter. Ngidon ublay jongi. Ubolong ujuk menen menta bat saduk kibom jukut. Kumungilay osngo mene ya kakentin lamprang na itemen basan caman jongi. Kikti jongi kilong kibatlon. Henry, warap ding jong ka jingklok kikti ki jongi. Hakakin parengi ong ngidon ka limitation. Henry, ngidon pat de ublay ubam ju ino yangi. Ublay ubolong ujuk menen menta bat saduk ki bom jukut. Kakti ki jong u kadang yai kener yangi. Haki jingya lenti jongi kum ki Kristan. Habdeng ki jingya lenti ki jongi ki bangi kenduk. Henry ublay uyai long ringkat bat ngi hakikam ki bangi ngitrei kum ki syakri ki jong u kat ne ngi don ha ka por ngiyok banwan man saki ya ka ne ki jingbu mau nong rim ha ka ne ka sngi kapen ken mau ro yanga nagaktin ke jong blay nag kitab chronicle ka boong kum ne totay ya ka ying ublay un satay ya ka ying jongi kata ka day kakular ka ublay ulai haus im David. Wang kos im David. Namar maladan ke donot bantay ya ke ying ke jonga. Ngaru ong ublay. Ngantay ya ke ying jome. Namar kat ningi don ha kane ka por. Kane day kabenta ka ublay ulabu yang ikum kinong yalam jong ka pastret. Bangi ngin sim ya kane ka project. Mokum kakam ka ublay ula pensyet hangi kinong yalam jong ka pastret. Mga kermen kan. Dagajing ya trailang kibalang kibadon na po jong ka pastret ngila ben pendat ya kani ka project nag mata ka buram ka jong ublay ban ha kani ka por kumalaong man nga nam krenslab nadu pas dang temen sani ong mo baran som bejrong ka kti ha kani ka por te bacal dalam penjerong mentah ten long his sabi jerong his betarok mo sama lai ya penjerong hi dia namar ladam penjerong mentah pada lah syong tumsan try sebenarnya tumsan dia ha kani ka step ngane tu ipi balay nga ong kumta namar ba hakin ham nu benai bladap mai November ngalit sethi sepo khat Arsnong district hapo KJP kira ong district ngalit saya kata ka program bangane tu ipi kay ka ba ngamla ban muddur way na kinong yalam bapau khmat mo lakhot yu kum kongsan ha kata ka program ngam tip yo mapiru pilakar syan lairap mo Henry ha kata ka jingya tu kabang tip kabaki ki pastor ba kinong syarai jong kabalang jong ka district khat Arsnong ki tu kiong pitip baransom ha kata ka program kabo 1 tahun nong yalam lakot kenang banbu mo bantay kata ka ying jong ka district namar ka jing don kam jong kini parabangai haba kiwan na khat Arsnong kiwan ban syong thai hang ne hapo mau jrong so ba kilit shalong ban haba kiwan na shalong ki hier mau jrong ki syong thai berkilit si Shnong namar ka ni Shnong ka bajengai ba Henry ha kata kasngi kabo taw nong yalam Ukraine uang yakini ki kentin uang balay ko pi ki pastor bat pi kinong sarai pi pelut porthan ya ki jong kado tenga onga tasngi ta kinong yalam pastor saungot kidon berkinik teman san ko ngate pastor nga sutu te kat dang don hian de prathai dah habi lang ni kedok ban mesim mo dang ong ba chal suntan ngi te hama ile kedok ban mesim dang don ni kata hadang kadang don ne prathai dang habi lang kedok habi yo iyo buri wot kan da siduai tem long ramo pastor mlong rapi ngate ka so kumta rapi hab ai ke speaker ja india mo nga so kumta dem ki nga so kata ka de jing sutu jonga
Teh ni kapor namar kata kum ke jingnya don benta. Hot haga ni kesengi. Pak Charles insa ai sibun. Tengah ai tang kandiat Pak Charles. Kita bila hapan kitli. Ya kan ni ke benta. Teh nak liang jonga kan ni kapor. Nganom keren slam ku bala ong yati. Nga ai ngu yo blay. Ba pi kum ke pastret. Mo pila shim. Ya kan ni ke jingkit kli. Bantai ya kan ni ke ying. Ka ba kentang. Mo ka ying. Ka ba kan long jingker ku. Syaki babun. Mo hapo jo ke pastret. Hau benai September ngakan mau ngalik setai sejirang ban pli ya kan ka youth center. Ban ngakermen skam bakan ni ka ying ru kan long ka ying ka bakerpang. Bahagawai ka sngi. Mo ki samla jong iki bedon kam ya ka jinge selok. Ki samla jong iki bedon kam ya ka counseling. Mo pila ban pen kam. Ya kan ni ka ying. Nomor kan ni ka ying. Kadai ka ying ka balong ka badan ha sentar jong ka pastret. Bahkan long sisa ke jingker ku. Hoi nagaliang ke jong berkumju nagaliang jong iba Charles belum kum MLA. Kermen skam mau bangiru nagawai kapor. Toh ini ai lang kiti kaman kiti kediang kat bangila nagaliang ke jongi